Deputy Chief Minister Jongka Jala Meghalaya Uba Prestone Tynsong UbaÍoh ya kalat ban ya Kynduh ya Publio Uba Katsau Hapo Vatican City haka jinglang shimet man haka balang. Uba Prestone Tynsong Udei Uba Nyngkong Tam naka Jala Meghalaya UbaÍoh ya kalat ban ya Kynduh ban ya keren ban ya pup ubadang thamai tang hapo lai benai haden ba ula syajit ya kumunong yalam ba hakli du jongki riunget jongka balang Katolik habara shitelup ka perthai. Upuplio ula ai ka jingkruku ka bakerpang jong ya Uba Prestone Tynsong baria ka jela ha ka jingikren ka jongki ula pha ya ka khubar banwanra ya ka jingkhublei ka bakerpang syakipaj ba baro jong ka jela Meghalaya ula ai ya ka mensim ban penskambiang ya ka jingdan kam ban penroy ya ka jingsok baria ka jingteli hapo ka jela kene ka jing ya Kynduh ka jongki kalong ha ka por ba kitang ya kren halor ka jinglong jingman jong ka jela Meghalaya hakaba Deputy Chief Minister ulapan ka jingkerku na upup na kabanta ka Jala Meghalaya ula ai ka jingkublei ya ka jingpersang ka ba klemting jong kinong yalam sain partai bat kinong yalam niam jong ka Jala Meghalaya ha ka jingpersang ka ba klem sange jong ki bante lakam ya ka jinge hapo ka Jala Meghalaya.